pela, ubah pela, ublay jonga, ubah pela, kikambule, jing em jonga, shisha kilong, kiba pela, Ubah pela, ubah pela, ublay jonga, ubah pela, kikambule, jing em jonga, shisha kilong, kiba pela, kum tangan rak lagi ting banrai haleluya, ngan penanang mitra yaki kamba pela, kiba pela, kiba pela, jingle jong mi, kiba pela, Man ka sinjam man ka senjam, man ka lenti, man ka tayo, man lakasi, kani kawe, bangayo i, jingle pela, yang abati, kum tangan ra kum tangan rak lagi ti banrai haleluya, ngan penanang mitra yaki kamba pela, kiba pela, kiba pela, jingle jingle jong mi, kiba pela, Ginong biang na sa ubah ubah pela, ubah pela, ublay jonga, ubah pela, kikambule, jing em jonga, shisha kilong, kiba pela, kum tangan ra kum tangan rak lagi ti banrai haleluya, ngan penanang mitra yaki kamba pela, kiba pela, kiba pela, jingle jong mi, kiba pela, jingle jong mi jingle jong mi, kiba pela, sa sin jingle jingle jong mi, kiba pela. Ngakuha ben ay ngo you play sa sin pat bangayo ben piniang smo bahaya fi sa kani ka episode jong ka home session but hangani ka sing idon but ka kuaya jong ka potnet ngira ka jing tap kasi ngadon ba ka kuaya jong ka potnet ka ba ngahikay but ngai ngo siya you play ba ngayo ben piniang smo bahaya fi kani ka sin bening kong jong pi baro penyadan ka home session ngangat ba penyalong kong hayang ba ba ngayon pag man ka tayo piawan ban practice hindi hakani ka sing idon ka jingkran jong kayeng kum ka long ying ya kran mo nya song hadukat niru ngle rai man tanu ba pala kadi ko ini ki jingrai ka banging ila practice but kibon siya ki jingrai ka banging ila practice but ngakwa ban kali kini ka jingkali ni ka jingkali ka baning kong ka jang ka day kini ka jingrai uba pala ka bangingi rai man ta ka mut ayu shisha
Tingkong ngi aingo ublay bangi don hakani ka jaka ngi don hakani ka home session ngi obanya lom lang hang ni kum ka worship team ma jang ka Portnet Gospel Media Ministry but ngi yo shibon ki jingrai re kan ngi ka jingrai ublay uba phala hangahi habanga perkhan ye ki kam jong ublay hi ki long shisha ki ba phala man lakas ngi yo i haba ngi don la ka jong ka jing thmu ha ka jing em ngi don la ka jong ki plans ngi don la ki jong kita ki desire ki jongi henry ublay pan ulong phala hado kata ba teng kalenti jongi kalong dokumway but ublay pat wan lam yangi pat dokumway khamtam yang ala ban ong kaba phala kalong bangadon hang ni menta namar ba ngamdei kanong ruai ngam don kata ka ong kumno ka knowledge zero knowledge about vocals ti kata ka di ko ka phala but bun sin bun ki ba ong nga shit smart ba habang atrekam haba nga shongkai nga ruai jing ruai nga kanot kisar jing ruai but shit bun ki ba ong mo nga ki baruai than ki di ki briu ki ba shampap te ya shit yo kum katama ki baruai ki di ki briu ki ba shampap te henry nakata ka jing kren jong ki briu pan ka ba phala ka long ublay pat ura nga ha kani ka level pat but kaway ngemdei bat ngau sarong pat ya kata namar ba KKA barwo ka ba ngiyo hai bangi don kadai ka jingle jong ublay but ule phala shi shahiru but kum bangi yang hang ni ma as a worship team but ngila ru banlong kita ki kum baga ktian ublay ka ong ma ba ka jing mani ka penlait luat yangi ke penlait luat yangi but ngila banlong kita ki nong penlait luat ya ka jing em jong ki wei pat ki bapet ki pat lang jong utrai ki bapet yangi ki basngap yangi ling ba kini ki jing rai haba ngi yo amat ka jing kerku ki wei ru ki yo amat lang ya ka jing kerku but kata hi ka bapla but ublay jongi shisha ulong bapla nga aingo sa sin pat deb ngadan hani ka jaka but kumju ikini ka worship team hi bro right kawai kani ka jingrai ka baplam nga satu haladia ba ublay sishate ulang baplam mo aba ngiya chibun kilinti em tingting ya long kutlat mo ban perkhat kata ndai tamba ublay bo ulang bi uju te menin menta sibam jukut ulang bi shisha bapla tingting na perkhat ding nga try ang shisha me tu bapla shisha uple be kata kalinti te malakas jam kung baki ong am nga satu malakas step bang kina batiaram nga shit aingo try shisha nga pe kata kasni bro siem kalong shisha ka bapla te hakma jang te nga aingo kanya kata ka jingwai mo tiang aingo ublay mo bangi yo ban nyelum lang kum ni sa sian kum ka worship team te hanga du kum jo hi nga kani ka jingrai uba plak long ba nga ibet ya ka kam ka ba utrai ule man kasngi man kanang mi kisngi ki pot ki kamba pla ki jong ki dang thma bi man kasngi te kadi kata hing aingo shay blay bang ngiyo ban dan ka worship team mo ban yaro ban mani yutrai mangaru so ban aingo blay bangadan kom hakani ka kadi jaka but ngaru ngampai perkhat bangandan hakani ka jaka but Henry haba ina ila khod yang ban wan ban ruai ban yu ni te ji shaling dani kom kwa na mar bele ngam da kwa man ban yang has stage ban itu Henry ka wei pat ublay pat ulong ba phla kom barwai ni udan la ka jong ka jing thmu kan ha ka jing em jongi teng ngi ngem kwa kata Henry ublay pa udan la ka jong ka jing thmu but ka kerteng ka jong ui ka dei ubah phla takadaw hani ru ngirwai udew to bapla ba man kasngi bangi yat man kasngi marsen khi hidang step ngi yo ibe yeke jing pla ga jong ble takadaw bangi rwai kan ga jing rwai ka kata ru kata nama ble uble ha bangi perkhat phang uble ngemla ban so thu ngemla ban champang nama ma uhi ulang utawa pla bat ha bangi pet le ki kam ki jong u ki kam ki bakrau sudah ga jing em jongi takadaw kani ka jing ruasha ka
ka yarap ru engi bangen perkhat haduk kat nu long ba phla teng ngi syurwai kom tu ngim so thu henre habangi ngi ruai kan ni jing ruai pat ngi la ban so thu te haduk kat nu ngi dan yu blai ngi syakri yu ni blai am ba kui ki bam pat tep yu ni blai kim so thu henre ngi bat tep yu ni blai ba em ngan ngi syakri yu ni blai si shaw de tau ba phla Ngala abanong ba kibureo mo kiba pet yangi kila ban kali balik dan kam practice. Ti hakani kasi ngan kali kata kajing kali phi. Balik dan kam practice. Nado bangi sedang ya kini ka practice ho jangi ho ngidan kam ban practice ko mapila kelim ma beli practice ho ngidan kam ban practice namar ba kawe kalong ba ho nakabenta ka perthei ngila ban le baha ma la kalong kumno ru hendai beli pat na benta u beli nginum la ban le baha hendai ngidan kam ban practice khamtam ka bedele na ka benta jong beli ngin abe kata ka ba khamba bingin la ban ho ngila practice malakapor ngila practice ngidan ki jing bakla hang niang tai da ka bangi practice pada ngila ban penlong khamba shu ban ai ka babhatam sha uble kan Gidan kaman practice samar ek ba blay la khat engi gidan kaman pensanai kata ba ngin le kata rut daka ban ai ka ba bahatam te shu blay Bun sien ngi yo i mo khamtam ngangala judan hakatoka platform but ka feel jonga ka dei bet haki jings ngob habet tie ngayo iba hakakam jong ka perthei am ki ai ki they give their best te ki le luk hat ki mari sha ka practice ki mari sha ki rehearsals ki mari ki la ban le lut ya kata namar bele ba ka dei jong ka perthei an mo ka pen ka wei ka dei ka film ni la ban ong ya kata te ngim don kam film ngim don kam e henry ke e ka ba ngile na ka nadu ka do nut jongi ngile na ka banta jong oblei ngim yeng hang ni kum kita ki ban pen ngob ha ya no ru but habangi practice ka penlong jana yangi but khamtam e habang ni yeng ha kata ka rensan mo bangin represent hakmat jong oblei ngin ai kata ka jingknya mo ba kajing ro jemani kadi kajing knya but haba ublehi ukmen ti katahi kalong kabor yangi ti Kawai te nga sotu baling ngidan kami ka practice nga sotu ba ngidan kami ka practice na ting imlong perfect te ting idang don sibun ki jing duna te ting imla hok ki lyrics ne ting ni kilet te kalong kopta kain te kilet ki pas te hoi ka ba ki brio jang ka perthei ki practice ki yang ha stage te ka ek ba kham khautam nam ta jong blei tingi habale me kataru ban ai ka babhatam tingi practice bangi practice bangi pin pau mo ye la dia ba ongi don hakatu ka platform ngi yang ngi pin pau ki bri hrim dei kum ta ngi practice namar bangin pilong kham janai ka wei ru ba bangi practice mangi long ka ek bangi ngi ruai kan long ka ek jing khu nam ta ki pai ba bakin yo ka jing pislek kan imba ka jing rai ka jongi te nga sa thu ya ka tahi kin mangi practice belingi practice ta kawai am habangi ni susu ladangi don haka school ne haka ni don ki exam sam haka bakut snam de nang ta haka jing em ke jongi ru am kumang ni don ki bible school nang ta de ki ISOM mo kum ta ter ngile kita long ni puli am si snam na ni kat kum kita ki course ki bala ai te na ka jing sakri ne ka ni don han ki school jongi bakut no ka de ki exam sam kum ju te ka practice ka jongi em kalong kum ka jingten ju ru yangi koi kaliang namar bala dangim practice em nginum tip rakat nu ngila de kata fi ka we nasu thu kum mangiru ki batam em kam dei te ka bangi ni perform hakatu ka final day la ne ka tu ka yu ndai ka ba file haswa jong ka tu te kata kan ka ba kham kong san mut ladangi ai ka ba bhatam nadu ka por bangi practice mut shwa ka tu ka final day te mut hakatu ka singi ngila ban deliver ka ba bhatam namar ba hakabakut ka singi am ni long kum kita ki ngiyeng na kabenta kum bangi kle oma kini ki we ki represent na kabenta ukreste ngiru ngi digimta he ngi long ki representative ngi long kita ki medium te na kabenta ukresken mut ngi yo ikani kalat am kani kalat ka bakraw te bingi yo bon ma ki bre ki kwa kum kani kalat
bikin yo ban yeng ban roi lani ban tem lani kum ta ma kim yo pat namar balai ting ki trang tambalong kum ta ti utrai pa udan la kapor ken tabanganget iwe na prek jongi long kinum ong ran ni thai long ting ha ka practice ka mo leng namar ngidon ha ki school dan ban be kapor lang ta ki kam ki jam jongi mistu ka met ka thai te ni ko banin jo sieng ban res tama keron pat kini ka bakam kraw te ha khmat jongi kata ka ke bai bengin nyaro bengin mani utrai ni tip ting dingi thai ni wan chani dingi roi ni tam ni put ka ja te ka jing thai jo jongi Fisco kum ta de jing la lu la ni nang ta ka jing sko ani ka jing ja thai te ka met ru ka men siem ru ha ka tu po film so thu re ba fi thai da fil ada practice film so thu ka jing thai ka wan biang kalau ta yes tu ka ta hin so thu ba ka di ka wei hi ko mengi ru hang ni ngim dan re ben compete yenu hang ni yang kum ni long kum ka wei te hakmat utrai kum ba utrai ru kan mau ni ngin da kan mau na tin ka jong ublei na kam ki apostle ru ha ka por bu men sim bu khoj wan her gitu kidan in one accord ka bamot ha ka wei ka jing mot te mot ka ju kata ka jing practice ka hikai ngi bat ka yarap ngi ngin long ka wei mangi sot ngin practice ngin num long ru ka wei teng ka sor jongi long poi se dei kata fi so thu fi sia ru long kum ta mi sufi ma fi je khot ma ru I practice yang pelak kan ni next week ha pelak dan pelak lawai beje kalau ngom ta te long ngisu thu pat bala dangi practice ngisu thu ba la dangi mla mentaru mut next week pa ngi pelak te so kadi kata mut ka ai men sim ke ngi ba ngin le khamba su te mar ka pakut ke sngi ngim le nam ta jong no jono kan ma kata ka wai ngi le nam ta jong no Jesus Christ ngi sngongo ke ibu le nam ta jong ngi dei ta kadao ngiling le yu ngiling im dan i ru ban ai na marba de mo uti bla dem ai swa lam ta ka jing jong un lam ta jongi jongi ketika ngi don ka sap bangin rai ngi tip ngim de hiru ki babet bet ndrei hakap jing practice mo ka pelong sa ka jing penjanai ti ngi kum ta kai long ngi sung thu ba ngi long janai ken ketika tai ka su thu ba teng thai tang ba best pat de so bang ketika tai ngi long ha ka wei ka jing mot Ni practice namar ba ni kwa balong perfect ban ai ka babhas utrai namar sometimes we can make mistake ma ngate ngan ong sha bandung ha kelas ngalak khyu shwa nado agi teng dala hikai Sophie ken i ba de pen hikai ikitu ki jirai ngal ong ala kelat shibet ang kan man shuli ki pat song ha ni kum na tem a shom mai hani te pen vai Sophie mar wite atam long ba dala kenya lupa ben chaban pai ilong kum no imes pat hapo kelas imes te dan kapor wan ong teng te ilang duki na ilang strict bangin practice nangila ba pa de ka jingwa ilang men ba ni enjoy ba class ngi shot ngi ki hapo priest wow nga enjoy ha ngi shot ha once come hapo ka worship ban practice te nga shombe ba lalombe I come here louder dia kata yang satu shme nam nak te hangi Sophie te la kata yang asyam hangate Jika shaban rung ha kelas ka shin don ta to ka jing kyu ta du no ba dan dam la ra ki jing rai kum tu dang le tang ning kong kum tu dang don em jing klat kum tu te dan ini dah la tisbet la on pa la sha mai sibet imas imas sa dangi practice teng kasur jengi teng rit am kum tu imas yang mai loud na ta ishe long ladangi la kalat kum tu teng ka don lang habaro ka dan hi kata ka jing dom am ladangi ngim nang ya kata ka bla hi kai kum tu tang ba tur kasi dan beta katu ka banlong tiang hapo kum tu kasi long teng da perkat ong bale ngam la bale ka bahika ngam la ngam lai ngam kwa ban pen sosi ya imis long kum tu ban banum ken mau ya kata ka bela kai namar
teng thaj em da dom kum tu teng ka kelas kam long enjoy ra ka long dalami Long dal ma. teng dalami em dalam la wai kelas teng dalet cheying kam long kala long bit kalong ngosi bit ni pham la jing rai kam ta bala bam la ai Ti cenderung kum tu lah ngala berkat kum tu lah ti ngambar ba ngam ban kasur hi kam tam garit palat ting hala dia ngasu kum bala ai la palat lit ba ai til lit ha tam ha imes pat shong but louder when I say louder I mean it. Kata ba yang kata ba mana kapor bet tuang. Kata laya ya le bet man pen ta kasur tong badang rit. Kata ba penting yang ibang kapor ti. Por bawang poy kelas kum tu te ngala kenyut bar khoi kamat dia fan. Te por ba imas la yang bandrai nga kesu janga kam da mi phal ngas kumbala apa lai tambah kadet pat imas yang on lauda ting dengim la ban het you know so ngatrai man ngandrai ta mangam la te kini ki iba imas ima yang kawan ra ingi pat ha ka bangin yo pan syong hani ba ngin yo ban yang stage tang kita teng di la khot imes kum tu ta ban rai maroi kum tu ta dengim patlet je syakmat kum tu kalalong mi ba ta kasur kum tu dengim tak sabari kum tu deng layang kamat palai imes la long tiang shiba palat imes kam mi syra kasur ngaso kal aset kum nu kalalong kum ta long dengi long kum tu dengi practice kum tu am ngim jumi ra kasur ka bahe kum tu tang tak step tu tam julan ban halai kum tu then imes shit over you sound so dead shit jong kum tat Ngaruk mo ningkong mo syaban rung kama kiyo hi nano pas dei sedang ningkong do exercise ke bangi dang imes iba pel exercise ni dengi melayong hai ban lada kadan ketu ke segi ke banga I think men last week bang kadang hikai imes ngam nam yo lagi kentian kasi long wita kum to tang ba rai pada kajing mai kajong imes kalong ba kapen bet yingi kan ma bangin nang la chu kan ban teng kum tu ngin practice make more perfect tang tai por sang am porung kelas long kum no kasit pet bahaya fisia mo notice bahaya fisia ba ro khot darung am ngai fisia am ya long bet play khnyu te hura am kajing khnyu jo fisia ngai yu ite play ya la lut am masanwan pat ha kelas am si sit kin het imes jran fisia la kalen barowat kidon ni kini kawile kesian fikin ma am yam em ngatip kan dia em kalong gum ni kai long pe lada umdan unong yalam em mut mengi ngin saprat dah visu tu em ya kata te ka bomut hakani ka por em ngi su tu ba imis sofi ilong kum inong yalam kan yangi lada em yalam mut ngim tip te kum nongin le namar mo ngi hab divide ebi ki parts ki jongi dei la ka jong asu tu ngarut la dangam roi makana bat fisia ru nga ia fisia kat no te pia shem jenjar te kum no ban le fia struggle te fi kwa ban yo the best am tang ba ka jing tiang ru kalong kum ni harum hi tang ba kalong kum ni Sa bang chan wan na ka background. Hoy kadai singim dei kita ginong roi mo ni sulong tang nong roi he kam rastum favorite place mo bam dan masugam tang ba tiga lokom ta mga susu ni kawai pada ladam dan hinong ya lamut ngitip nginum poi ti nginum long kum ni kasutu kan ni baro am long ngitiang buram de kam dei ngitiang kra tama ngitiang buram imes deyam long ngempet te ka age na ka ikam tamba sisen ba iladon hiya katuka position ba in hikayam mut don't mess with me. Kalau long ta namar ngasutu ikwa ka bajanai te nangi ikwa pansay ka bahatam nangi ngasutu de kata kan ta bali isamai ndi ba isi ila mo bad kran ni tamba kasusakot ang hatu kamera te dalami pat dawan next practice pat ngila long de kumoy te takra long nga internet pat kawai ba piyay ne
kat kajing syakran nulong syamai sei ruam fia ini apa dete tang balong ta kaktin ublay kong tang kibay ini ado bakut kini olah dia te kasong kalong kumju ladang ya ini ado bakut mun ngindang kam nang susu te ngi penjanai mun ngindang poi susu sa ta kajing long janai te hakajing rai ke jong ngiru kai so tahi ningkong kasur jongate phata wala dhol te shisha but mentapat am ngas ngau thu ela dia te kani ka jing practice jongi kini ki vocal exercise teng ho nyar dom nya wan klut kli na mar bele ngiru ngimi na ka kam the one chani klam long kam klut kli so hang turuhi rei habakhat du pan ngas ngau hala dia ban ngai syam ru te ya kata ba kadon ka improvement ru te namar ba kumbang la ong yepi ba ngi one bit nong kum no roadside bit ngi long bit kum tu la long kum syutam te yangi long kum syutam bat nga kan ma pat na katin jong ublay ruba ublay ujit ya kita ki babiet ban pen leran ya ki basta jong ka perthai te katahi gare koi but nga sngo comment but nga sngo shy ya I mesufi ruhi ba lingba ka training jong fi lingba ke jing kai jong phi shisha ka nga kata ka dei shisha ba nga syam hala dia ba nadu ba nga one practice ngala sedang ti nga sngo thu ba ban sustain kumba fishi ong ban sustain ban ngalala ti kita handre haba ngarwai men shwa ngamdala than ngalong sngo long dul air gum tu ken rei mentapat lingba kini ki practice lingba kini ki yujungi kumni ken ki jing yawan jungi hang ni la khamlong janai kala ya kata ka kerdan ken kala nang ya kala nang improve ngala ban ong ati kata hi Te kani ngam ju ong than man kapor Henry I really see your dedication because ngala ban ong ba ka practice ding im Sophie bi pene phi kam di ka basok every time when you want practice mod kan don bet hang tu so it's really difficult te long ka syam jing hayangi ba haingin ad tu haingin ad tu hakanu ka jing ruai ngi kelalo te because la bon palat ni happen happen kan mau kita but every week you done intense practice mangan pen siyang madan ngan hala ba dong along siya kung zumba class every class yes bapin kan thi ba marsin dap kan thi hinga pen rai worship hang to and then ting kilaya touch shaba palat kamu ngalapen na exercise mata ngampat kot exercise kilaya po siyang kilaya lang ni masatat Henry ngalapan nang ba all these intense practices pat bingi le ka ai phi kata ka bor because ka praise and worship jingi ar kan ta dunai ka praise and worship jingi te kapin long phi but kamne ka praise and worship fishu ya yang fishu ya thakti Henry nadu bas dang phile haban kanthi and then come down break hapadang there's no break hapadang ba phinya long ngan chong sha phimya long ta manang kum tate nadu mata bingi practice ngalapan belian ya khi ba marsin dap kanthi kamot phimya dan no time to rest ngan pen roy worship and then phya banyakan mau ki pat sejong phi but ngakin mau nang makla hajar phulai bor ngi dan practice very memorable one ba nga dan ya ki kwaya ki jangama ki barwai ba ngala dom ya ki hadu utau put ba ngala nga klam keren shu ya ki ba pola ada practice bikin mo yes I was labiang because ngala ong shi ong ban right na do manaki ong kata na do manaki ong ba imasi shi ong louder the loudness ba pios ngo ya ki ba ki keren but the loudness kapor ba ki right does not kamya long kumjo hakapor biki hala kelas ani karjing rekhe jong khili ta kamot kahe mate hakapor biki roi padam ki roi the kum gitu ki
Itu ICR kan bohong. Ya, kaya Roy suki ba. Kadang asyik clear. But akhir mau hakani rasngi ngilai dan practice hadu kan ubje khatway beje. Khatway beje ngi akut practice. Te kilai bam kimya note ban kran ra kapor bingi bam ro. Ngilai bami but the next day when you don't practice hindi she think kya wan don't like beje. Ya. Nggak kenal ya ketawa Piong. Nggak kenal kong dari, kong iba, kong iden deh. Ni aku nak. Yes. Oh, Iwan Hadin ini Mafi, ikong iba. Oh, iden Iwan Hadin. Nggak kenal ikong dari, kong iba. Ani hikai se. Iwan sanga. Kila ya tiang pula namar menen kejayu. Mafi kam kerani kini em. Yeah. Kila long susi ha. Kila tension wa Iwan em. Hikai se tu kapas. Ai se nga hikai daga piano te. Banyo iti kinuat. Kya syok ya studio. Cing senai. Kau ang ni tu ibi ngau pem tu berjaya siapa. Kya practice tu sebenarnya. Kawai ruhi ngi sampai kingem ya nang mau bantem ngem di ginong tem. Ngapa iba. Anu si. Syari tang. Was very funny. Aga tu kasi tang bapat ngilong very serious. Aga tu kam kuarting ngem samre kiye namar ba. Utu siru. It really helped us. Akan mau ngaruh ngamnaro bantem ite syu abai ai usi nga syu jar be ude nga syu ude usi. Unia usi di E F G A B nga syu kan mau begini nga syu kan mau dak syu ai C saya ruai pan na dapat sedang dapat kot ya gaji ruai dah ruai hadin iba ai biang C ruai dapat sedang dapat kot kumta ya practice dia ada practice part hadir sewan Sophie telah isam ke ila ambe yang ila isin ai kata asam ke kata hi te hadir ni serwai pak ni ala ai na kom tum kan mau syu ya la dai very good And every time be iwan sa class te ilong mekum niya. I am in very bad ruai ha. Hindi telakot. And every time ni ruai ha pan. Very good. There were many incidents bang kum ka long yang ma. Haka practice ngila ayam, ngila reki, ngila kemen, ngila nya bam lang nakadyo kapaliang, nya start lang ya kapaliang, nya keren, nya reki. Tambah ka best part em kalau ngom ni kan. Dingi de practice kum tu em ka sit don dengan ka worship session ka bangi judon. Kata te ka bayang akan mau sit ong bhai. Sufi, isyad ang bayang iba. Ngidan kam bangin hap IT lupa na do mentate bangi practice. Namad ngidan ha stage em nginum la are. Ngimla tu ban pin tu ke emotions ke jongi. Namad dai mengi em bayarap iki beriu te. Ban yalam sya ke jingdon kat ke jong blay em. Ngimla bangin pin ta ke jinglong kata ke soft side ke jongi te. Mut takada boleh ngasyit sengau tanat lai gini kawai bangi dan ke worship session. Ngatharai piru pia menjur dia kata namar ngi soto bangi ya babon te ke ki struggles ne ki jing yele mo ka jing em jongi em man ka singi ya linti em tama ngimla te bene thu imei pa ne ki hinmen ki para ngimla te bene thu te kani ka de ka jaka em ka bangila ban thelut te so ngasit so tanat pai kani ka wai namar bele yu ngidon ya kata ka fellowship te kumba ong ka tin ka jong blem ngidon ka namar utrai ru ong ju ino ka jing senglang te mut kani ru ka ade ka jing senglang ka jongi wala kum ta mo kum kita ginong ruai ginong tem ing shit don be kata ngasutu ka de kata kan ka ba ai bor te yengi bangidang lapat bangin banyeng hakatu ka jakaro namar ngitip dingi layeng lani hapulu lani kum ta mo ki jing shakri bahe kam de te ka basok ani ka ba e ha ngasutu ting ngi sko ka jing pang ka don hani hatai hakamet mo ting ki ja ki ite tambang ngasutu pat kini ka wai katu ka jing doai ka jongi katu ka jing ro ka jing mani ka jongi haswa am ka ai boring em bingin om never back down kalong gum tate gem day bingin back down ngihap yeng be hadok bakut te kata ka wai ngasko tana takada ngasko it bandan ha kani ka group ha kani ka long yeng jong ka praise and worship team em kadi kata long ka wai ru ngempet te ita ilong om ta em ngem don kata te ngilong bai ka wai bai ka jing mut kata bele
ngila ban yarap lang ngin kentiu lang ngin entah bola dangi duna iwe ni kentiu no ye iwe ken bale yu bengin sung thu bengin la bengin penjanai lu teh barok khot ki badan haga group kadai gata takarang ngongot nam ta ublei la sei mesufi ma bilong indong yarap yang gitu ladam dan ma PM ngile roi ku gahani nui la roi gahan Kadang iyo mis bajam nut ruhi ngila shu ngatrai ngila shu le amon ben nginum long hira kumni nginum improve hira kumni ruhi and kawai ruhi sngotenat bah every time bah ngiyat shibun ke jinga sham kumba pi ong ma pi ma every Friday ma ngidon ya kani ka practice jungi kani ka shitayo ngiyat ling ba shibun te ha ka jing em ngiting khu ki a ngi kendu shibun ki brio ngi kendu shibun ki a ka jing em ndrei nga best bhapat every time mga once practice but ngalong kum mga luat te ngayam ru hang tu anda don ka worship session kuma pi ong jabat ejmut untuk sure ndrei kalau ka pen like luat pat yangi but ngas ngotanan and every time ruhimo shisha nga asi perkhat kumno ngiyo ka bor te kumno ngiyo bor ngasit lingo ela dia dangi pe hastich ngin dayeng hastich ngi pong heels ngi jamnado bas dang kum tu bet chicken thi bet mo and after that dangi hiar pat hap ngi dahiar pat na stage pat ngi layat kenriang ngi layat jihan and every time bangi day biang pat bangin one biang ban kiu biang stage pat ngiyo bor biang ngalingo bhati ya kata kadi kata uba phela yes uba phela shisha I bor yangi but kawai ro kadai mo haba upet yangi mo ble yo yangi jisu yo yangi te bangyaro bangimani yangi long kawai ngi long shujing mon u kamente but kaktin jong ble ka ong hiba ka jing kemen jong try ka long ka bor yangi te kadai katahi ka ba long katut ka bor jong try te hangi iwe Ay ngo yu blay pat bangi yo akom i mesupi mo naman lada imay pat teng i shim sting no ay katata ngim teng dala ong practice hayang ro ngim poi practice yo ngila long ni sa practice ay turo nama ngi poi ban practice teng dala apoy hayang lakan mau oi mesupi ong ban practice kata ban penlak kata ngili no ngili kloy ngili no wet namar ngi kwa ban penlak kam dadi be imlong kum ni ni pa ngila shim sting ni la jong ta nga ay ngo siya yung blay ba kaya keren hadok ato mo habak hadu pat ngiyaro yes kajing aro but kajing tero mo kajing dah kasi namar ngis ngauthung i haban wan biang sa practice Kopia yo alat mo dah kasi banyak keren but ngala ba nang ba piala siya ban siya ya ka training kamdi siya ka practice pa along kum ka training ground if kum ka longyang ni yayam niya jaw en mat niya rekiru niya smobang ru niya keren niya kanang niya le mo kita but kadang ko ka practice bang akin mau I have so many memories with bang ba practice pila man siya nga bang dom Henry there some memories am bang anom laban kalet show shalentam bakut okay baba every time we practice ngalaban ong gikibapet yingi but every time we practice I like perfection. I am a perfectionist amba. Dak kampat long kani kalan ngan penlek kani kalan. Ingat terus kawai bahas sisian. I still remember this hado mata andang perkat but dang apa yo thuk khana ya kani ki classes ki jonga ngapoy khibat. Namar ba ngidan iden hangnya. There was once ba ngala dom bhat kani kasi because kimya penla kani ka jingrai kumnong thau ha shalandam. Misan Koreanga anak kata jing dom nga paong iwe ken because ngayas ngo pronunciation in a very wrong way nga pa rai iwe ken nya katakalan but nga sias ngo be directly iden shantam anak kata jing dom ko jonga bangadang clear ba bakimya la bakya flat bakimya ruai Marsunong iden shantam nga shuring kir pak kakatakan sigan mo and then ngidon idari kini ka jaka but
Ti hakani kasi iba but dari Jayu ba ngira kini kerja bakut nilong atray. Ti ngakwa ban pet bakiray bakut. Ti hakatu kasni I still remember mga ong ay ba. Okay, ngong ay ba. Kini pat because ngong ba ngong ba. Kaya ba. Ba. Ngong ba. Isu ong be nga na. Ong ba nga ro. Ba. Ong ti ong ruai ba khu ni ong isu me. Ong ba. Isu ong ti moi kam ong ruai ba khu. Ong ba. Ta nga ro. Ba. Ong biang ba. Ba. Hadian ngapelkat ba? You know, ba i-flat te because kata ba kibaro niya not professionally nang right am thing nga dan kata ka patients nang okay tongan hikay ken. The thing is nga klemte ba imot ba nga ong ba? Sing ong right kam hadrong ba. Hadrong so ba. I learned ba they are the the soul givers si siya jong ka team because kinya wat lenti kinya wat ngam te berkilek nang na kimya le hindi pa kay bakile am ka kalong so silly am ba em nga suthu na markilay i jing ting jong PM tikilek nang na kumtu ani sun reken o weekend na markim la sha pindom ta kada ngala barang banga nga di ibreo ba dom hindi de fianang pat man reke kum hatu ngala reke then I'm fine ngala abyang piang imut ijang hindi. Okay, ngalaban ngan kali gini kajing kali. Fis ngokum no hakapor practice. Okay, hakapor practice not por ngidan yang hakapor practice because kino gidan kita exercise bang pen showing fi hamadan ban check ka stamina ka jong pi your diaphragm yo kat no ka bor ka don and zumba classes ki bang pen shot ngapen pet yet ani all of that. Kalau kumno kata ka experience kata ka jinga syam ko jong pipat kita ki classes the intense practice ba masan meet flash us up dah ka kriat kan ba kriat bro tashi tots aben kawai kan ong em ka best mo namar balai ba mpajiyo ate kum kutu ka jing hikai em balai exercise balai vocal balai kitu ki zumba namar ba hot ashi yang ki koya kum tu tam ki shulong me shuli ruai be kum tu te kim judan rek ta school man chwar ju hikai re yang iru ban ong hikai ki vocal balai kita ki exercise ban breathe in breathe out kum tu te ho ngi shu yang ngi shu ruai te ma hang ni pa nga su thu te long ka bas si sha te shit thai ta ka daw nga chaban mi am ne yeng am ju ba mi ai namar ba nga su thu su fin so me breathe in hold and hold me am kan ni nga su thu na la bam kedang một ngala pang po ka best te tang ba last two pa despin kanya ka pa practice nga tingala ban ong ba nga tingalong bet kum to bindas bet mut ngawan ngami na dukan ngami akajimbon kam but then the one shani pat nga enjoy bet enjoy to the fullest bet especially the day praise woo mut nga pinsam dukin ni gini seru nga shot nga le ke mo Jen ki expression jing kong dari ki ba ile ka pot ka ba ni dang practice kam tam ha ka press and di shot jing ma ile ani ka jing ihon ni pin ki sinyo ki pin ki da I be the best mo kang dari tang dum to i dang off mood ni ring i penyo i kong dari ni on mood no ya Par mangi practice gitu ki exercise ay te imasi lakot yang ayang wachi kay na te mention siyang ketika kacang akal akenyo gak imas ting gup te im jubat dengan dia nasit kelat tu jadi Fieyo iya ini iba red do hakan iga group jongi but ikerteng ishikaina and iba long very mischievous and every time we practice ini in pet hayat marwe in pen kissing kai
Maroy payayat. Ngi la ong kalong kumno kata. Ini man marwe ngi si ong. Ini hayat. Laban singkat. I realize ba dang apa ni yang pibaro hayat am play pet je lah. Ngadang hikay bati ki steps ng isikay na nila. But Alvarin kina yang hayat. And then there's no point dikili ako to because in the end of the day dikilami kila shoot banyak orang clear do. Kila I can really see dedication teh. It's not tang ba pi asgo bang mo ya ka praise. Worship teh pi Pi dan kemensiam pi sha. Haka worship. Haka praise but it's something ba fisgo bang. And the best part is every time they ngia shot kibam nang shot or kihaban shot. Kibam nang pen kissing ka or kihaban poi pen kissing ka. So that's why ngalaban it's not just practice teh kala along shisha kata ka training ground ba ngila practice na do kabayang ha stage hado kabayang ha stage ngila practice na do the toughest practice thing ngila le but ngalaban ba nga it's really intense kibala ban sa practice teh kidai shisha kiba laban sha kidi ba satar Hoy, kum semakin kenal. Yeah. Kini baru they are very good in sign language. Kinwa bang ngahikay not sign language but like on stage bangin ya bapinya soso siya ibang ayat. Yeah, the bridge. Yes, the Chorus, verse, and then come on every time the ngalamun ya cakap bridge kipet biar tijan. Masalah aku ni bridge. Get ready because ki bridge actually ki come ki parts. Ngasih ai pun bah ki parts cakap bridge. So masalah bridge come on. Get ready. Yang sobhayami atay Dajik syak men lembat kasur jingrai Om dan jaka dakaway lat nami Kat nutam haga jingdon jomi Saya sisian ni priang sobhay me. Nip yang sobhayami atray Dajik syak men lembat kasur jingrai Kedia, come on. Om dan jaka dakaway lat nami Kanutam haka jingdon jomi Umensim jauh terat. Umensim jong utray hanga Haba mensim jong utray uki hanga Ngan syat kum usim bebe Haba mensim jong utray uki hanga Ngan lekmen kum usim bebe Haba mensim jong utray uki hanga Ngan syat kum usim bebe Haba mensim jong utray uki hanga Ngan lekmen kum usim debe Ngan syat kum usim debe Ngan syat kum usim debe Wait, Arlay. Tu. Yes. Ni dapat siya taga jisu you try bing yo. Ya kani kalat. Ngata ba kung kibriyo niya chibon ki eke. Even though ba ngata ba compare ka kerta compare ka nup hidon ka nup hilala Henry pat. Kadi ka jinga syam ka jongi hi. Kam di siya ka basok.
Dia kat baja backstage. Samai la dom na yeng or anything. Henry pat masuk po stage la totally a different person. Phim lang man pen I ka to ka jing dom, phim lang man pen I jing so si, phim lang man Pidi ka jimpang. yes ka jing pang I ero no dah sok po kat basok dah pangmet kat ba pangmet ro. Henry when you are on stage kamu kato kam dan sure tek fiat ban bu sya dia ni kata. Tengok kau ingin rai kini jerai, kau ingin lah practice, ingin sekarang tidak ingin mau. But ngaku aku punya rai si sana dok kedonut. Kawai atrai ngaduai syami, ya kani kawai ngakerpa, ngam kuat banduk kajing pensle. Ngam kuat banduk yami wala kani kiji yasam ngam kuat ban lip no umensim atrai pensyad boryanga hadu bakot yarap yanga Kawai atrai ngaduai syami Wai syami Kawai ngakerpan Ngam kuat banduk kajing pensle Ngam kuat banduk yami Wala kani kijing yasham Ngam kuat banduk no umensim atrai pensyad boryanga had bakut yarap yanga kadba atrai nang sakri unsin runga Kumban om la biang katu la dehi isi Henry habang apai syami nem kentai ni men isi Kawai atrai ngaduai syami banduk kajing pensle ngam kuat banduk yami wala kani kijing yasam ngam kuat banlip no umensim atrai pensyad boryanga hadu bakun yarap yanga Kawai atrai ngaduai syami Kawai ngakerpat Ngam kuat banduk kajing pensle Ngam kuat banduk yami wala kami ngam kuat banlip no umensim atrai pensyad boryanga hadu bakun yarap yanga atrai pensyad boryanga hadu bakun yarap yanga Try Jisu, ngako try banaingo imen ang taga ningapor, kaba
ngiyok try banyak shong banyak keren try ngiyok try kini ke home session ni ai ngok try nan tak jing nan kat ke jame try but ni ai ngok try nan tak ki kambak ki ba memile nan tak ki kampala try ki ba memi try ke jam ke jong ibu malakasi but try ngadwai try ki ba pet ya kini ka home session try men don kat bat ki men phal ke angal ki jame try ben don bat ki men tak bi try dah kesam berkoror ke jame jisu men kerkhui ki try ke ba ki le kanang roy try na kalai phone re pho but she's pa sha try ai try ba ka jing bhab re ka jame kan pau ho dufmat ka jingi bar o try ha ka bor bo ni le chno pa ni le ke try kan ka buram ka jame ha ka por bi ki brio ki ingi try ki nam issue ingi hen ki ni u jiso po jangi kini ki jing ping shan ka buram ka jame try ka bating shan bor ba ha jam ka jangi bo uji su try ulang kata ka ulang utau pedeng try ka jam ka jangi he's the center of it all try ke jam ke jang ngi dwai but ngi kerku ngi baro hakini ke jaka teng jisu ngi dwai ngi pan bing ai ngori ngi baro amen but amen ngen ai ke jing thak ko jam shi jisu ni ko era life ni ro i try Ye roi try, ye roi try, ye roi try.